Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hadien ba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, u la pynsngew ïa ka jingkhapngiah jong ka Kiang Nangbah Government College, Jowai, ba ka long kumba leit ïew bad ym i kop kum ki samla pule. Na ka liang jong ki nongïalam, ki samla pule ka college ki la pynsngew ïa ka jingeh jong ka college bad pynsngew ruh ba na ka por sha ka por ki la pynsngew ïa ka jingeh halor ka jingkhapngiah jong ka college sha ka sorkar. Ki samla pule ki pynpaw ïa ka jingsngew phylla ba kumno u Bah Sniawbhalang uba don ha ka kynhun myntri u pynsngew ïa ka jingkitkhlieh tang halor rynsan, katba ïa ki kam pat um patiaw satia ban sngap. Ki samla pule ki la kyntu ruh ïa u, lada u nang tang ban kren halor rynsan khlem ki kam, kan bha ïa u ba un thep admission biang ha Kiang Nangbah College, khnang ba un tip shuh shuh ïa ki jingeh ha kaba ïadei bad ki kamra klas jong kane ka college. To hadien ba la ïohi ïa ka jingklam jong u Symbud Myntri Rangbah jong ngi, u Ma Sniawbhalang Dhar, ha kawi ka program kaba dang dep dang ni, ka program jong ka Ummulong Presbyterian College. Ha katu ka program da ong u wa to wa da pynsngew leh ïa ka jingeh jong i college jong i, ko i chem i. Oh, wa ong u to wa ki samla pule, ki wa pule ha Kiang Nangbah, da man kam wa la ïaw i. U mem dei i kop u mani kam kita ki wa pule. Hawa ap ani ïa katu ka jingklam jong i na liang jong i, ki nongïalam jong ki wa pule hapoh kane ka college, hapoh ka history jong ka Kiang Nangbah Government College Students Union. Kwah i pynsngew hei to wa katu ka jingklam jong u Symbud Myntri Rangbah jong i. O sngewthuh i tip ha i u to wa myntri u kane ka college jong i to man ko the only government college hapoh jong ka Jaintia Hills waroh kawi. Tang wa lada pait ïa ki kam pynroi, lada pait ïa ki jingeh hapoh kane ka college jong i, i dang man ïa chah ïa beiñ ba haduh katte katte. Chah ïa beiñ haduh katte katte, lada pait ïa, lada phai, lada bichar ïa katu ka jingklam jong u Symbud Myntri Rangbah jong i. U men ba i man ko, wei to ko ka kam ka kong klam. Pynsngew wa em concern ïa ki jingeh jong college jong i. Hynrei kwah pynsngew hini na liang jong i ki samla pule. Na i por sha i por da pynsngew ïa ki jingeh jong i sha ka government. Hynrei lada pait pathan i ïa ki memorandum, ïa ki chithi ki wa i da dep phah, wa ka union da dep phah ka jong government, nga jan um ïa dei tang ñiaw la jan. Tang ba lada pait ïa ki kam pynroi ki wan hapoh college jong i, man ki u dang duna ba haduh katte katte. Khamtam ïa ka infrastructure. Man ynda to i por ka admission, khamtam ha kini ki sngi to por ki por ïa ka admission. Ka admission committee da man skhet ko hedek haduh katte katte. Wei leh man kam te, ko to i dang duna ïa ka infrastructure. Hynrei lada pait ïa ni, lada phai ïa ni ïa ki samla pule ki wa pyndap klas hini, ki wa ïa thrang, ki wa ïa luti, ki wa ïa u lai pule duh ha kani doni government college, man ki wa ko wa haduh katte katte. Ne te da man ko hedek haduh katte katte. Ko to mem biang ki infrastructure, mem biang ki classroom ne bynta ïa ki samla pule. Ho, wat chi i le ki nongïalam jong ki union. Man to i por admission, wom ïa i ta u pick i ka phone call le, ko ïoh i para student, u pynsngew ki u to u duh class ki. Hynrei kam ju man hini por chi por, wat wa huni snem le, ka stand jong i ki union, u to i mem huni u duh class ki para student jong i. U to tip chia, u to wa ki u pyndap hini, majority ki samla pule ki wa pyndap class i hini college jong i, to chke i duh ha kani doni ka college. Mem de pyndap ki chui chui. Tani te daw, ka stand jong i ki union, u i huni, wat lada duh i chong class, chawa randa le, wat lada duh i chong class, outside the classroom la i huni pdiang i. Wa to i le to kani to ka failure jong government. Kani i ong wa ni do chia to kani to ka failure jong government. Wa to nei por chi por da da address i cha government. Hynrei haduh kani le, i kani ka jingeh jong i u mem ap u sñiaw da ka government. Nei por chi por da pynsñiaw i kani. Te ka jingkyntu hi ki jong i, na liang jong i ka union, ïa ka government, khamtam ïa u Symbud Myntri Rangbah jong i, wa napoh kani hi ka Ri Lum Jaintia. I sñiaw sarong i haduh katta katta, wa toh i ïoh symbud Myntri Rangbah i, da wa na poh Jaintia. Na wa na kane ka thaiñ jong i, na ka poh ka ri Jaintia jong i. Tangwa ka jingkyntu hi ïa u, khamtam ïa ka government. Ka jingkyntu jong i ïa u toh wa, o i sngewthuh wa i toh symbud Myntri Rangbah jong i toh man u stad. Tangwa manda peit jong i, manda compare ïa ki kam kiwa u leh u ni bynta college jong i. Wei wa compare ïa ka jingklam jong u wan, kopsar, dang toh jong i por ïa u la pyndap admission u poh college jong i. Ïa u sngewthuh da u pynda u ïa u hi, u toh haduh katwan. I ki samla pule hapoh kane ka college, chem chitom i hei toh wa ka infrastructure. Te ka jingkyntu hi ïa u toh wa, sngewbha ap. Ym mem kwah i, sngewbha, ym toh pynksan eh hapoh ki rynsan eh. Ym toh pynksan eh cha ki program, ym toh pynksan eh hajrong stage, ha ki platform kiba pher bapher, u toh em concern u na bynta college jong i. Hynrei pynïuh da ki kam, pynïuh da ki kam, ap sngew. Kyndar ïa ki memorandum, ïa ki chithi, ïa kiwa i da request i cha government, wei wa wat ka college leh, ka management jong college leh, da pynap pynsngew cha government. Ym toh pynksan eh duh ha ki rynsan eh, hynrei toh pynïuh leh chirup chirup ki kam. Khnang wa ïa u tip i leh ïa u man skhet ko, kata ka jingmyntoi ïa ki para khynroo wei wa ïa waroh hi nongshong shnong jong ka Ri Lum Jaintia jong i.